Kubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Kajingsim jong uban prangku par nongbri ubadaihi na Shnong Nongstoiñ ya kajingim jong ki arngut kiru kantai da ka bapniap dusman klem da donshu kajing perkhan par kajing etep lem tang namar kajing ko aspa kajung u kabalajia ha kastep arkusau tarik unailar hajar arpuai han Nongstoiñ kalapan long shisha ya ki pajba Nongstoiñ ka Shnong Nongstoiñ kumju ya ki nongelam Shnong makin sngow bitar hadu kata-kata jin ladap ngitip pa uday mau balada udan hasnong kai kaban jia ya ong uba wan lam kupar marweng acting Sordar ke Shnong Nongstoiñ habakren ha kejingalang penrem ki ar Shnong ha kasngi ka baar kata yo ha kapsor Nongstoiñ Unang punya beriu uril terang senam ni dawaya ka hop si jing im hapato ni dawaya ka hop si jing im hapato kam tam ka bakun ka ni ka cinca ai ka ni ka no ka cinca kan nom jasu hapo ka Shnong ka jungi bat kunjuru hapo ine ki Shnong bat ha kine ditan bat ki dong Nongstoiñ ka jungi kadu kadwai ngayawer Bat nga kentu ya baro kinong Shnong jongatan batong inrat dongkong ya ki jingsniu ibala jelei agani ka dong bat kani ka thai Nongstoiñ ka jungi ngayo wer bria kentu kamtam ya kinong sensyar Shnong juru ya ka tana kulit kaban ai ka jingi trelang bat ngi kum kinong Shnong bat ngi kum kidor ba Shnong nagam taban rat dongkong ya gijing sniu ki bala jelei ha ka ni ka than bat ka dong Nongstoiñ ka jungi ngam kwa banjer ki ei kita gijing sniu henrei ni tip habang im habang siat habang yeng ha ka ni ka than Nongstoiñ ka jungi ka jinja ka bas ngausi bat ka bakhang tam dor ba Shnong ka pha ya ka kerwo jing snowlem shapi ki khun ki ti jong ka mai eat places im bat ki bahaye ki kun ki ti ki siu bat ki siu jong ka mai eat places im bat ha shagi bat shau para batang marwei jong ka kong mem ka bangi khot eat ka kong mem mai lenti ling dok marshulong ni pha ya ka ni ka jing snowlem shakti bat gumjuru shabaro ki badon jing ya dei bat kini ki artli ki longying ki abakandu ki bayakandu ya kani ka jingja kabong patjuja menu hagani ka Shnong jungi madagani ka than bi baro ko wai bangi kermen scam bau try kan ra nong nong thau unyar no ya ki umar snowsi na pi ba kunno ino uswet ya pi endrai un pa pa da pi yau nong tungen habdeng kabakum kani ban ong himba tu panan kaba pi penlem yau ne ban khang kupar nongbri Namun banong ba limba kane ka zali kaba ni ki artli ki Shnong ni penlong wat ai bakan kut tang munta lane kan kut no hangne hanre kane ka ai mensim yami kum ki nong yalam Shnong ka ai mensim yami kum ki VDP ha Shnong ki sen samla ki sen long kni ka ai mensim yami hakani ka puar bangin pelong ya kani kali kalong bangin lek si Shnong ki thau ki juni kalong bangin lang kham pengor kalong bangin kham husiar ha Shnong ki thau ki juni kanang bagine kim jingsneu ki nomi dese la manong lada na teng juni ki nong elam Shnong ki nong elam thau ni kwan ka bor sensyar ni kwan ka bor pengor ha Shnong ki thau ki juni nganget ta kanung ya kum kane ka jat jingja lese dai ka jing senjor ka jonga kum kinong yalam Shnong namar katanga pintu kum jangi kinong yalam ki ba khmat hapo ki Shnong ki thau ki jongi ngakwa banong lightly kine ki aka bato ngidon toweng kata ka mensim ka jing sneu chen kli ka jing sneu
Terai ya kakam, bat ka jing sel kia ya kakam, ka ba ka Shnong ka la temrong hangi.